ai ku nei pi ngani ga step kala dai min step mangangai blin ko kui pi ni magani ga kubor ga tin ga jong blai bat ngakwa bani benta ba pi ne ga tin ga jong blai ba gani ka kubor ka bang ngakwa man kran ni gani ga subject ni ka phang ju ni ga tin ga jong blai ka bang ai gani ga step ka bang ai Kyrteng ni ka kubor ga tin jong blai kumno ba kini gi mynsiem bo man ki yo jaka ga jingim jong briew ni ka briew ni ga jingim gi samla ka ba pelong ki bikin laptop pada kani ka por pi ka mau nam ka tin ga jong blai ga kren na ga gospel jong Lukas haklunong ga ba pra hakad khot ka ba ni ba pe ban nga hakad khot ka ba na khot ka ba apun reu hakaba uni ubru uni nong kadarang it vm ju sa chu aka ying blas na di breu usa ba ki mau ha ki krem sa jaka klau ni te fi na mar balai unu sutan la yo e ga jing im jung ni nong kadara ka ba plong ni nong kadara em bon un ot i ka me ka kri le de ka met la de ni te vm bot ju thya ro gi lim jing tep ong ga bible ka tin ga jong blai ban ni te vi u jisu wan se ga ni ga snong ni te vm na mar bo te bu ni bru la long la slem ma ka jing cha te cha kum how ni mynsiem bo man hadu ka plong ni bru am ban bon kongu hakapop bon kongu ye kita ka jinglim snu kongu iki ba kan cha do ni te vi haba da te da kumi uru am kat no ka nuru am de ki kinjring ni te vi am ki de quote re ong ga bible ka tin ga jong blai fi hang ne ga bible ka tin jong blai snap an puli ha ka khot ka bar pinyo kong bat haba ulami no shaka ringkau lawan tan yu wei ubru na kata ka snong uba shong ksuid but laslem e ju kup jan but ju shong hakono kono ko ying hrei hakim mau jing tep te haba ula yo iyo jisu lak ang ba la dema hakma ju ba ula ong da ka tin ba jang adon kam ayu bat me jisu me Khun U Blei ba khli tam e ngakarpat e me wat pen stom yanga pi ang ni gini gi ksuid ki thu U Jisu Khrist bo dei Khun jong le ba khli tam udoi no prem udoi no suspa udoi no plai na gi jing sha te sha khom ha gi jing melin mas new ti fi takarau ngi ti fi am ki bri kim I thu shu o jisu de Khun jong le re uswetan U thu U Jisu Khrist bo de Khun jong le ni ki bri I thu shu ngi shulong kristan kana mi shulong kristan tang ba pendep kom pendep nyam ngi ti fi takarau ngi yo I gi jing sha ba ngi tip e gi jing sha jo ga de ki tin jong le takarau pi pe gi si ba le gi sam la gi jot ka drugs ba le gi sam la gi jot ka auria ba le gi kin theru ki di la ka jong ga met ngi de fi de ba mar ki ni gi mynsiem bo man ki chong ka jing im ji breu ngi ti ya ka da plong tu breu bo ne pop un le ga bas new ngi ti fi un le ka nu ka bo swat tan ka bo pa ngi ti ya un le na mar ba gi ni gi mynsiem bo man ki na ma ban le de la de ngi ti ya nda ki pindon ka mi ka met jong gi breu ngi ti ban ba kin im auria ba kin di kya bakin sha de sha khom ngi tv ha gi ching pang gi ba bun ja ngi tv ya ta ka dau ngi tv ha ba ki don kam ban lai na kata ki don kam Jesus Khrist ban priang Jesus Khrist ban isok ba Jesus Khrist ban IT la ka jong jing im Jesus Khrist Khun jong blai nem kom tak don pat da koi ka la bakin da koi pat kalat kan ti bikin yo lai ngi tv de tang Jesus Khrist ngi tv bat nim bagi nim bagi bri gi jong blai gi bla priang Jesus Khrist la ban duai ban be I di mynsiem bo man ha ba ki be ngi tv la ban pri ngi tv ngi tu fi la ban jer ngi tu fi la ban saham ngi tu fi ta ka dau ngi tu ya ba fi saham fi jer ngi tu fi o mat e ga jing plai ka jong plai fi ta ka dau ngi tu am ini gi mynsiem bo man ki pen stom hang ngi tu nu bru la cha pen stom ngi pen ko den hadin ba ye shem Jesus Khrist jisu pe ini mynsiem bo wang nu yu nu bru ba shong mynsiem bo man snap wang ne ukuli ha ka da khat ka balai pho jisu wang ba jisu ulakli yo ka ka Kyrteng jo me te ulo ong upai ba namba bun ki ksuid kila lait rung hapo jong pi hang ne u jisu kli wa mendei wei wa ngade pat ba mar bun ki ksuid kila rung lut aga jingim jong nu bro ni thui takadau ngi thui uswetan urung ki pat ba ha gi ni sini ni thui hi ha ki pat ba ki di bro ni thui ki bobon ni thui ki lo ni sem kristan ki ni thui ki samla ki lo ki me pa rung ni thui takadau wa ngade pat ba ka rung ni pat ba ta ka dau ngi tu vi la da phim kla ka mo phin nom la lai na ka po
phenom la ni gini min sim boman hangi ba gini min sim boman ki pin sistem yo program ban laptop ngi tu fi am hadin ngi tu ka snai ki jingpang ki balu project yo bro am ka kala jingpang kansar kala jingpang tv ka kala jingpang malaria kala ka jingpang ngi tu fi lo ki aki kidneys ngi tu fi ka kala jingpang ngi tu fi am life project da kom ngi tu fi am kamut haba kala kum taung ka shim sm ngi jingim jong bro namar ba ka tin jong blei ka ong na ga gospel yo senang chipo ko chipo unong tu umwan tam bantu under ban pinjot dan ban penyap kata ka de mission ju soitan ka ba tredon bor gi sini ye gi bobon gi long yeng ni tu fi ba de bobon ki long kri long pa ki samai ke rang ba ai tu fi palai gi bri kim smu tu ida de gi sha te sha kum ni tu fi am namar ka bible ka tin jong blei ke kren haga city jong upol abston shi nong korin ki sti ka ba a hakal nang ba saud ko ba sa ko ba ba play ju ka de ka perthai la tap mana no i kilong kemi long pai ki samlai ke rang ba ka ba kinami i ye ke ni ke gospel ka ba long ha ka dur ke jong Jisu Khrist kun jong Blei pila sha tap mana ha ba la sha tap mana nge thu viam kim sung thu shu kim i shu ki sngo ba ki biang e ki sngo ba kim le pop don ki bru nge thu viam ki ong ba im ju klim im ju auriang im ju tu im ju kampera da film ju tu film ju auriang itu fi hari binang syate gimen simbo mana mar bale finang bishni finang pi ho ni itu fi hari fi shu baharo klem ke jingkla ka mo klem ba ke jipring tu da jisu itu fi itu gimen simbo man kita te ban ko mi fi ta ka raw ngi tu fi film yo ai jing pala film yo ai jing su jong Blei film don gi jing su jong Blei pis ngo fi long ka ju jing ju fi kam don ge jingkala ngi tu fi ta ka raw ngi hagi ni gi sing ni kun ni slok ko samla nga sunu thu mta gi min sim boman ki wan le gi jingim changa nga su thu gi sim sim boman ti wan pin shoya nga ngoi U Blei phi sunu thu kum ta na mar ba fi la rong shi gi jing shai ge jong Blei ta ka ti min sim boman ki la mi na ka met jong u haba ni tu ai u ngi tu u pri ti bi hadu light sing ni tu bi u pri haba ni tu ai ni ti fi but yo shai ge jing plat yo khya ngi ti bi de ge jing pa but ka khmat chu ko bom yu ish liang ngi tu yo i ni ti fi haba ni tu ai ni ti fi bin ka ba wei pro cho ai ni ti fi ni tu ai yo ai ge jing plat ni ti fi amar ba gini mi si boman ki pinchitam haba ni ki bri jo ni tu ai ni pe ni kham ai la ban song ka me chi bri ki mi ni ti fi ta ka ki bri jong Blei ki ba ngam ha ka ba kan jam si mi ti fi ki jo ai la ni ki mi si boman ban song ge jing im ji ni ki bri fi tip ni ki bri ni ti fi aba u soitan yo ban rung ni ti fi an pun ko ngo iki an makin ngan keren ha ka ka pore ge jing sha ka ko kin jo Blei ni ti fi ba kin im ha ka kwah ni ti fi kin im ha ka raja ni ti fi kin im how ka sker ag biri ni tv banganang duai nam ta wi khuna samla ubla cha te ko mo biri ni tv hadin bo duai ni tv puri yo ma le jing plan ba den bang kli ni tv wong ka don ge jing per wong na alait menta fi ta ka dang ni tv kan ni ke ka pop bo soitan open ko ngo ike bre bikin laptop na ka mau le de arfoi tli kisnem ka bang laya ha ka perthai ni tv ka bo soitan wong na ko ngo lut ni tv dai den bang rung chi ge jing pla ka bo bang rung chi ke hima ga jong Blei ngarung chi ge jing shai ge jong Blei ni tv nga snu thu le di ta ban nge thu bm nga lait ut ni kita bang abang apply ka ta ka pop na ge jing im jo nga yo la lait ni thu nga lait ut na ka ta ge jing pang ni thu ha ka met jo nga ni thu ta ka daw ni thu nga snu thu ang ne bo soitan ran jaka ni thu ban le de le de urong ka met chi bro ba ki bro kin ne e ka bas ni thu ke ni shurut ki di business para ki business shurut kun ki ni try ni thu namar urung ha ge jing im chi bro ta ka daw Jisu nei thu ong kum ne ha ka gospel jong Lucas nong ka ba nong ka saud ka ba khat ha wong min sim bu khut min sim U Trai nga ba la presle yang ai ka ban yala e ka gospel hai ki ba dok ula pha yang ban pen banai ke jing plat hai ki ba set bendi snga bang ta ba set bendi bat ya ka jing pen pe pat ye ki ba mat la man pelat no ye kiba laban ka shitom fi hang ne Blei Jisu ong apa se Jisu do musim ku jong Blei ni ban yala be gospel ni ti haba iki osme gospel ka tin jong Blei ka gospel ka tin ke jong Blei ka don bor ban pelat ki bro ne jing chatte fi ke ni ko ong ban chat set bendi ni ti viem ka keren we fi chat te ha ka pop ha ka bendi jong soitan ni ti fi ban laptop ni ti fi ta ka daw ni ti ta ka Jisu wong pen pe gi ba mat la hangir wong ye ki bala ban ha ka jing shitom Blei ki ni jing shitom ka wan ka pan ki bro ki yo ki jing pang ki nis yo ki jing pang ni tv ye ki jing pang bo bon cha ni tv ki jing ki kan sang ni tv namar ba ki dei
limbah kapop kabo suitan pengkongo ibreu hakoi ke pol ngai tv nang pangpe je koi ke social media ka bakran ni ba koi ke beri jong Blei katuai ni tv to breu ba chong mesim boman bat ko meu mynsiem boman ba klem sieng ba klem met mi pendon kami ni met jong breu nga hukum hakani ka pol men mino naga jingim jong ni breu ngai tv o ko that to breu bat mynsiem boman mi uyo ke jing plan ulong lai lui hando ka pelong yang ang peleng bagi di mynsiem boman kidi mynsiem ki ba klem sieng mar gidi mynsiem ksuid ni tv takadau ki rung nga met jing breu bat pendon kami ki breu takadau beli nga ai ke ni ka kubo jong ri ke tin jong Blei kumno bagi ni mynsiem boman ki ban rung fi osno no ko gospel jong yo anesu ong ba wan na penjat man penya kata ke ke kam jong suitan pi ka tin jong Blei kren ro ne efsos ni sti jong pol up sto chikin efsos hakalonong ka ba sao ka khot ka ba ku news kom ne nimni wat ai jaka ya u suitan pi la fi ai jaka u suitan nge tu in thos ko mi ge jing im chu fi an un pen le i fi I kapop fi beli jisu kran ni ge jing man phai beng jung tu mynsiem bom khut nge tu fi am tu mynsiem bom khut am u bla mi na ka me jong breu am wan phai beng nge tu fi am aba u shem ni breu am kadang long thli ge ka donut ba ka donut ju nge tu fi am u yo ban rung ka ba ka tu jing im jung tu be ka sniu beng asya nge tu fi takadau nge tu fi beli ka sniu beng asya na mar fi welcome beli kelung yim sing kristan ki jot nge tu fi hoi nge tu fi po ye ki ying ge jong Blei nge tu fi ki ba po chi ka borom jong Blei mani tho samla nge tu fi na ni ki ba ka dawa khawai khun nge tu fi am na mar Blei nge tu fi am u yo sutan hayu mani nge tu yero yo Blei pendon borom yo Blei ya ma khma jong Blei la ya nge tu fi la pni tho pa so nge tu fi na da po ye nge tu fi pen sing ba ye ki bro ki jing roi par thai ki jing shat par thai ya shat lang par thai tu be tho ro nge tu fi kamen ki jing roi par thai pi welcome you soitan pi piang you soitan ha ke ying sen fi takara fi struggle la ke jing im jong fi struggle ke ying sen fi ha ba khawai da wai ki kun ro nge tu fi piang fi welcome you soitan nge fi de ki jing roi par thai pi welcome you Blei de ke jing roi ji gospel man pen borom you Blei ban khot di ki bro jong Blei ban pelong ki jing seng nan tai ki kun jong fi ki dap snem nge tu fi takara nge tu fi ka jot kalong ying kristan ki di sing ka jot jong jing im ji ba bon ki kristan ha ki di sing namar ba kim im chukat kum kan ke gospel ka jong Jisu Khrist playai la no na ke gospel jong Jisu Khrist takarau gani ke jing kai ka bangai kai kumno begini mynsiem ki boman ki trai ke jing im ji ba ni tu fi ka bangai ja ngai yang ngai tu fi ngale chi jing trai bangai ke du ki na smooth ho begini ki bergi sha te kum ha ki mynsiem ji ke jing dom ni tu fi ba ni tu ni judu ai ro ba na ka jaka trai ro ki bergi papang be stom ni tu don ki ba ko ki ba ya don ni tu fi ni tu ki papang ki yo khya ni tu fi dan don du i kong ni tu ba yo pa ku ni tu fi an na shu ni tu fi an ban keren ban lei ni tu fi ma ta ka por ni tu fi la fun ni bai te wi bangit ni tu fi pada den ba tu ai ka fun ni tu fi an yo man e ke ching plai bai ka kamba ka jong Blei po Blei ba kwa ban plai ki breu ni ki jing sha ri ma ra ho soitan ba ka pop ni tu fi Blei kwa ai ki breu ki chong sa ka pop Blei kwa ban ki breu ki chong sa ha ka jing dom ni tu fi takadau fi hang ni tu fi ka Bible ka keren sha bagi mynsiem boman ki tu I Jisu Khrist li kun jong Blei ni kumno mangang fi nim so tho ya kata ni tu fi ni ji chang ni ba so tho ni tu fi ala pim pat piang tu la so ba kam kala bo mu chi cha pinam so tho pi sing bo pi biang ka len ti ju gi im ju fi ba ga jing no ka stan ju bi sing bo pi biang takadau fi so gi ni ke tin jong Blei ke ni ka por u Jisu wan ni ka ban pla ki fi Jisu wan ban su spai ka met ju pi ba ka mynsiem jong fi Jisu wan ban pen khya I fi ese don na fi ki ba pi yo I ke ne ka channel ka ban ngakran ke ni ka por ani ka ni ka kubo ju ka tin be jong Blei ese pi kompet kumno ngakwa I fi be fin pek pen kot ban ni yo ban tuai na ta chi le si don na fi ki ba pang ha ka met ka phat ka fi don ke jing ju fi ni cha te chkom gi mynsiem boman ngan tuai na ka ni ke chaka phi yo man ke jing ye ke jing pla jong Blei fi dit aba ni tuai ro ha po social media ni tu fi ka don ka por jong Blei ke ba tuai ni bor ba ka ba ki bri yo man pla pla ban pri pla ban jer pla ban so ka dia ni tu phi yo man ke ta ke jing pla ha ka ka pen Jisu ngan tuai na ta ju fi
bu ye ka ti jong fi ne fi la rung marau ka pop le si fi ong U Blei map chu ivi ne si la le ka pop don gun ka pop ka U Blei la ban map chu hak ma jong Blei la ban map le ki pop la de ka pop ya penya pro klim auria tu tok skoro la ban map ka ma jong Blei ka ma jong Blei don chu ban ma chu ban map le ka ma jong Blei la ban map pios ngi ge ni ka pop ngan dwai ni ta joki jong pi Trai Jisu bokoro nge kereni ge ching plak ge jome trai ge ni ge bri ba shat te shakum haka kiat ge drops ge ching pang ge jing stom nga twai ge jing jam snam haka Kyrteng ge jong Jisu nge twai ge yok ya trai ge lai ek tu ge ching pang trai ba trai nge twai ro ablei jo trai ge bran pre ge jing e trai ablei pa ge bran pre ge jing bom stu ching jumo chilok chikun chikti kana de ching plak jome trai nge story ge ka ying trai nge kereni ge ching plak ge jome trai ge ni ka por hallelujah trai ge don ge por jome ge ban pinchon ablei pa keling kos nyong suatan ablei jong atrai ba trai adwai kini ko por ablei pa kadon ablei jong atrai ke chungture gi badon bor ge jong ba trai ngadwai kini gi briew ablei jong atrai ka ba kinang bu ye ka ti jong ki trai kin mat ni ye ge ching plai ye ka Kyrteng jong Jisu Khrist be kon jong plai plai ye ki trai su ko ablei pa kadon ke deliverance ke jong ke healing ke jong ka belum complete trai ka jing jong ki hallelujah trai ngada trai kini ko por ITT jong nam ta jong ki sungu imi trai ayo ban trai nam ta jong ki trai ablei jong atrai isni ki rap ki trai ablei jong atrai haka Kyrteng jong Jisu ngada trai haka Kyrteng jong Jisu ngada trai haka Kyrteng jong Jisu ngada trai Kyrteng Jisu ngada trai Kyrteng Jisu ngada ITT Kyrteng Jisu ngada trai ni sai Kyrteng Jisu ngada trai ada bukti inam ta jong ki hallelujah trai ITT jong nam ta jong ki ta jong ka jingim son jong Jisu bagi be shong ksuid ki ni omat lagi jing plai Kyrteng Jisu haka Kyrteng jong Jisu Khrist be kon jong ngada trai amen hallelujah Ublei kor kui feeling ba kan ka kubor ka paning ka pangai benta nam ta ka boron jong Blei amen